Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Giri Prasad, uba long u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi District, u la ong ba ka tnat pulit kan ym ailad satia ïa kino kino ki snar nongkhaïi drok kiba ramar jylla ban pynsaphriang ïa u drok na ka bynta ban pynjot ïa ka jingim jong ki samla ha kane ka jylla Meghalaya. Une u heh pulit ka Ri Bhoi District u la pynpaw ïa kane haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïoh kem ïa u drok uba don ïa ka jingkhia 1 kilo 40 gram bad uba shong dor kumba 40 klur tyngka ha ka 18 tarik u Naiwieng 2022 na kawei ka bus Night Super kaba don ïa u number MN 01 AA 0484 kaba kit ïa ki samla pule na ka jylla Manipur kiba thmu ban wan study tour sha kane ka nongbah Shillong. Halor kane ka jingjia, ki pulit ki la kem noh ïa lai ngut ki briew kiba la tip kyrteng kum u Rashi Juddin uba 33 snem ka rta, u Saddam Hussein uba 34 snem ka rta, bad u Mohammad Iqbal Hussein uba 31 snem ka rta, kiba dei ki nongshong shnong jong ka jylla Manipur. ये देखो। देख रहे हैं आप लोग, आप भी देखो। ये कौन कौन आ रहा है? Two is three drop. हाँ, एक माइनस करो, प्लास्टिक को माइनस करो। प्लास्टिक का वेट माइनस करो। हाँ। On the intervening night of 17th November 2022 and 18th November 2022, a naka was set up by Ri Bhoi Police for checking of illegal contrabands coming from other states along the National Highway 06, falling under Nongpoh PS. So while the naka was being conducted in the early hours of 18/11/2022, we managed to detain a bus, a passenger bus, with the registration number MN 01 AA 0484. So based on thorough checking of the passenger bus, our team of Ri Bhoi police officers and personnel, we managed to recover around 158 soap boxes of suspected heroin. So based on the recovery, weight and measurement as well as a preliminary test was conducted, and it was confirmed to be a high grade heroin. And the value of the high grade heroin is around 14 crores in the market value, and the total weight is around 1.85 kgs. So this is one of the highest recoveries by the Meghalaya police in a single day. And also in this connection, three persons have been detained, namely, Rashijuddin from Manipur, Bishnupur district, Saddam Hussain from Bishnupur district of Manipur, and Iqbal Hussain from Bishnupur district of Manipur. So an NDPS case has been registered in this regard, as well as investigation is presently on. Ri Bhoi Police as such is maintaining a high vigil under the guidance of our Honorable Director General of Police, Dr. L. R. Bishnoi, to ensure that Meghalaya becomes drugs free. Especially Ri Bhoi being a district which connects many states through the National Highway 06, we are ensuring that we are having regular nakas as well as patrollings to ensure that these antisocial elements do not penetrate drugs into our society, which spoils the youth of Meghalaya. Thank you.